Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasyapi da ke rupa, ringkat bat ke orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Tang hadian Khadc baka yang besar Meghalaya High Court. Kalarai penrem ya ke jing mudoi mukadduma daki katto kanengot kilong kami khasi persya ya ke jing penbena bala penjari daka Khadc Hills Autonomous District Council haka ba lamanai ki Nongdie Madan Jylla bakin ampenwet ya kilanti ya kejan haka khandre terek mentabna risau arajakat kendai u executive member bakmi ikatnat trade jong ka Khadc Hills Autonomous District Council uba polling do ula Bthah ya baro ki Jylla ki basong de Madan bakidai banbot perkheng ya ke jing penbena jong ka District Council Bat kidai ru banda Shim da catering license handrai lem kumta kin ngat ha ka jingsha dan kuna bat ha ka jingsha pencitom kat kum ki kendon an ha ka jing ikran bar kinong pathai khubor uba polling do ulai thu bala perkhengi kini ke jingde Madan ni ki Jylla leng ba ka an trading by non tribal act jong ka Khadc Hills Autonomous District Council kini ka isi jong ka council ha ka South Rik mentau benai leng ba ka Department of Trade kala depan isu ya ka notice kalau balai ka jing pentip ba public notice ka ba bu kedon ba regulate kumba ka kentin ka longi ka regulation ya ka khai ka pateng kedon ka wei ka kenja trade ka ba ngi ong ka hawking ani vending ka badai ka jing dia Madan ka bamut ba kamdei hakanu ka jaka ka bane si jaka ndai ka ba ki brio ki ya na ka we ka jaka shakawe ki onka street hawking street vending de ndang giladep ban study bha ya kane ka regulation ka jongi ka khandai spa san pusau bat ki act ka khandai spa san pu khandai ya ka bangila nang pen bha chi shu hakane ka snem ling ba ki rules ki ba ngila frame thamai ngilap ba kani kedai ka wei ka trade ka ba sempat la cover empat dan kanu ka jing penjari jing pentrekam ya ki an ke jong ka council ka bei dei ba ka street vending but halor jong kata ngi ba ki no khi non tribals kila nang Shim kabu da ka ba kilatur syaki jaka pat ba ki footpath nang ta ki street corner ki lenti yat bat kumta teter bat andangi la pulie ngeladap study bahaya kene ka act ngilap kani kedai ka wei ka trade ka wei ka jing khai ka ba kidai banyo ya ka license lingba jong kene ka Department of Trade de ndai ha ka jing pam pen trekam ya kene ka an hi kini kisnyam ki ba dap borok kilayok ban khai like load like lan but ka lebu menta ka jing ki pat ba ha ka jing dei but peningkong chua ka public safety ka jing shngan jong ka yat ka yeng ka bangi I ka bu ka jing ma ki bru kim dan jaka shu wat ban yat enti ka ba ar ka dei ka risk ani ka jing ma ya ka kot ka khia but ka balai ngi iba haba kala don ka an baki ni ki brio ki bandan ya ka license na kane ka council bar khajing pam pentrai kami kata ka an pat ka no siliang bat ka penkhia ya ka jing kit tang ha ki to ki badan ni ki dukan ki ba shemwai ni ki badan lagi jong ki dukan maki ki hab ban apply ya ka license nang ta ki hab ban renew ya ka license man ka snem nang ta ki haban wan ra ya ka rent agreement bat utrai dukan nang ta ki haban ra ya ka NOC na ka dorwa shnong dan ni dor bar hima kita baro khak ki jing don kam ho ka an kat ba kani gui ka pada ka kenhun jong kini ki hawkers ki trekam klem da don kam klem debut ikini ki kendon an kim se by wai sheno kim don kam ban shim ki klem shim permission nanu but menta kala poi kaput ba kuma PE dala dia ki lenti pat ba ro khai laka de kini ki brio te ngi nga shembet ya kani ba haba ka an ke don kam dei ban sakut tang ha ka kot sada nak kata kadau ngi ban pentrai kam ya ka lem kum ta ka an ke ba tang ha kot sada ke ka an ke bayap
de dah kata ka jing temu ngila pen mi ya kan ka public notice bat ngila aipor dah kan ka jing pen bana pek ba ka jing temu kalong ba kini ki brio kinom la ban ong hala chai lo chisngi ban lek kum bakila don kini ki brio ku lek shaka yeng bishar shaka court ban ong ba ngingim tip ai namar ngila issue da public notice kamot ngila pen tip iki baka don ka bakum kata ka an de haba plat tip kam de issue ka dawa pin ong ba ngalong ignorant ka council ka klam ailat yang abangan penbiang iki kot kisla bat kelawan bansu nyom ya ka jaka khai ka jongi te da kata ka jing perkhat ngila penbi ini ka public notice mereka ba snubok kalong ba hadin kendiat sngi ki ladon kat tu kan ki brio nyongot ki badai ki brio ki jongi hi ki belet kelas ka yeng syari ban challenge ya ni ka notification joka council de ka bas ngotenat pat kalong ba ka high court joka Meghalaya kala dap ai gini ka order dang ha kendiat ski ka khat sau trik mentau benai ka order ka ba keli kalai gini brio ba ha kanu gor kom piwan cha ni ka court ha ba kani ka order kam kata IAUP benengkong ka ba ar pipelut kai ya ka por jong ka court da ka ba piwan ra ya ka mat ka bam dan jing mut ai bat ka balai kani ka order kala impose ru ya ka kuna heki ka ba marsan hajar tengka de ka kamram jong ka council menta kalong ngiladap ya ka state ke beningkong bangin ai ka public notice ka ba ar menta kalong ba kini ki non tribals ki ba dia haki Madan haki Linti ki daiwan burom ya kani ka notification ke jongi bat kin wan limba ka Linti jong ka an ban apply ya kini ki vending license ki jong ki de hakani ka benta ka rai ka ba khaddu hi ke de ke jong kani ka council bahkan consider ya ka wei pegawai nak bakum kita ki application de bat hakajuk kupor kino ki ba ya like ki ba ya persya lani ki bale kumba kimtip ih phang kani ka an ngingila don ngila pen krek menta ba nginya strictly kat kum ka act ka jongi ngin pen trekam ya kani ka act but kino ki bale persya kini kendo ya ka jing pen saja ngidon ki provisions na ka benta bakin siu ya ka penalty but kumju ru ba lada kim siu ya kani ka penalty ki Linti jong ka an kidang bun kenang bangin khanglat ya kani ka jing mi ka jing kharoi jong kani ka trade ha ka rukom ka ba kala isai met ngini pet menta kum kenuksa ka bangila keren ha kani ka public notice jongi ki ong ba kani ka hawking is being carried out in an illegal and unhygienic manner mo te kino ki ba application ki jongki ki ya persya ya kata kemut kita lupa kila ya banginam laban consider ki bakum kita ki application the cause of inconvenience to the general public kanu ka unu betrade hakarukom ba ubu ka jing wit ya pat ba taru nginam laban consider tangba ka Linti hi ka basai ka longkan ni ba kini ki bro ki deban approach wa ya ka council ya ka department ba rengkat bat ki application ki jongki ngi la ban pen trekam ki tang na ka mandate jong ka an ka ba ka don bat ka council itu ka council jongi la pen khambor la pen kham ikhtiar bangin la ban khang ka ban restrict ban regulate ya ka trade tangling ba dong ka trading by non tribals act ka jingi dai pada bat ki trash nong ki tribals ka state government kadon ki an ki babiang ka eviction from public premises act kadon 1980 tikene ki an ka ba kadon teli ha ka ti jong ka state government but nga appeal ba ka state government ngadon ka ka jing community ba nginyo ya ka jing tei lang ka jong ka state government namar ba ka dei ki shisha ba ka hawking ka jing de Madan ka lapan thut henry ngila banyak kat kum ka jurisdiction ka jongi ka bangi ong ka legislative competence jong ka ni ka council palat yu tau put
ngin amla ban jam te nakata kadau lada pipai biang ya ka order jong ka high court arhajar khat riu ro katuka order ka ba ong ba ailat ingin ailat ya kan jing di Madan kat ba ka sarkar keempat penbiang ya kan ka hawking zone na benta kini ki hawkers kata kadai kawai pada ka subject ka hawking zone marki ong ba kini ki brio kidon ka right to livelihood mo ka hak ban kamai kaji kata kadai ka mata ka basa apa ding jong ka high court buat ka state government de ka kambade ka jongi ka ka basa ka legislative competence but ka board jong ka ni ka council ban pentrekam ka mandate ka jongi kalong ha ka jingi dai but kumnungin regulate ya kan ka trade of hawking kumangi regulate ya ki daki trades boro ki don menta ki jing pen krea ki babiang na ka lat jong ka an ki ba ngin bain ni ki brio shubuk menta ki wanra de ki kasi ban chong lani ban le benami ha ka jaka ka jong ki ka an ka long ka ba shai ba bat ngin pen trai kam ya kata ngin pen tikna ba ngin te ngin kum ya ki trashnong ki ba mut ban syak pendon kam ban syak dia ha ki niki non tribal hawkers ngin te ngin kum ki dakilenti jong ka an